shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ha kaba phi la poi peit biang ïa kane ka video. Te paralok, mynta ka khubor kaba ngan wanrah sha phi ka la dep soi ka Real Madrid ïa u Kylian Mbappe. Ka Real Madrid ka la dep soi ïa u Mbappe ha ka 30 tarik jong u January, lyngba u lawyer jong u, u Delphine Verheyden. Ka report ka khubor na Spain ka Marca ha kine ki sngi ba la dep kam long kaba thok. Dep ban soi ruh bun ki kontrak ban pynbit pynbiang na ka bynta ban wanrah ïa une u player sha Spain. Ka jingsoi ïa ka kontrak kum ïa ki image rights la shem taïew la pynthikna ban pyndep ïa ki kam baroh. Ka report na u top tier reporter u Ramon Alvarez ka ong ba u Mbappe um don ei ei ban decide ha ka por ka jingïakhun ka Real Madrid bad ka PSG, namar la dei lypa u player ka Real Madrid. Ka transfer saga kaba jrong tam bad kaba slem tam ka la kut mynta. Hadien 5 snem kynthih u Kylian Mbappe u la dei u player jong ka Real Madrid. Ka Man City pat ka wan ha khmat ïa ka thong ban sign ïa u Erling Haaland. Ki competition ki long hapdeng ka Real Madrid, ka PSG bad ka Barcelona. Lyngba ka hat-trick jong u Cristiano Ronaldo, jop ka Manchester United ïa ka Tottenham da 3 la 2. Ka video ka la kut bad nga ngeit skhem ba phin ïarap lang ïa ka channel ka jong ngi ba ngin wanrah sha phi ïa ki khubor football kiba kum kine. Kane ka channel kan wanrah tang ki khubor na ki reporter ba long top tier ne kiba lah ban shaniah. Khublei shibun.